Jim Jingwai sang mas Bakhuid nomor lai spa lai pupra. Wan baru ko en men ko para. Wan yaro jing is nei ma jing ba. Ka jing ik lem jing sta lem jing ku. Jong utrai ugon juku. Ngan yan wai ai kinu ja utrai. Rakamba baunan leklem wai. Nasudaya Maria umudur. Sngi usai kaperte yaki klur. Wan baroko en men ko para. Wan yaro sing is ne batching ba. Gajing ik lem jing stang lem jing kun. Jong utrai ubon juku. Hagagateng upa badukun badumen Bakhuid. Amen. Kajinge jungutrai jungi o Jesus Christ. Bagajingi jungublay. Lembel kajingu suluk jungumen Bakhuid. Kindon ringat barfi baro. Engkabat piru. Kohimen kopara. Tongin kuburbangi longgi nang pop. Nang balok belakre balayam yakijing maya Bakhuid. Ngapla. How blay badan bor baro. Dabi kohimen kopara. Bangal po shibure. Daki jimberkat bakakti. Daki kam bakajingle klet. Daka jingle palajunga. Daka jingle palajunga. Daka jingle palabakrai junga. Magata nagarpadya kamaria Bakhuid. Kabaisa katasoti. Yaki akabagringoy. Dabi kohimen kopara. Banduana kabinda junga. Outright blay jungi. Ublay badan bor baro risne yangi. Badi yandalam apiyaki pop jungi. Unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Triken rat ko blay. Isne yangi. Triken rat ko blay. Isne yangi. Rato blay is ne yangi. Triken rato blay is ne yangi. Resora ko Krisora ko nong penim jongi penim yangi. Tongin yaduai. Tuai hangi ko try ko blay jungi. Bagin burom yame da baro kajing mur jimber ka jungi. Badbangin yid shisha ya baro nadu ka donud. Dao try jungi u Jesus Christ ukun jung me ubayim basin sharangad badme ha kajingilong kawe jungumen Bakhuid u blay jinom la jinom. Amen. Jubilee na kitab Genesis, kalnong ka baar, kadkot ka basaw, pagkabakhanday, haduk hat san, baduk hat nyaw.
Ha kata Sngi ba utrai ublei ula Taïew kendo bat gibeneng. Haba ujing tung jong kalum kawa umpat dan ha kendo bat ukenja juhur jong kalum kawa umpat spe naba utrai ublei umpat penhap selap halor ka kendo. Bat umpat dan briu ru banrap ya ka kendo henry tang ukenja loo kendo ubalakiu na kendo bat ula ai ya ka kendo baro hangta utrai ublei ula Taïew ya ubriu na upumpum uba na kendo bat ula persat ha kitliu kmut jong ya ka jing persat ka jing bat ubriu ula kalalong ujing Taïew ba ti utrai ublei ula bu ya kawai ka kper ha eden syap hang mingi bat ula bu hangta ya ubriu ya ubala Taïew bat na kendo utrai ublei ula penmi ya ukenja ding baro uba internet ban pej bat uba bha ban bam bat ya uding ka jing ru habdeng jong ka kper bat ya uding jong ka jing tip ya ka babha bat ka basniu utrai ublei ula shim ya ubriu bat ula bu ya ha kper eden ban rep ya ka bat ban sumar ya ka ti ublei ula hukum ya ubriu uong pila ban bam kat ba mon na uding baro ubadon ha ka kper henry na uding jong ka jing tip ya ka babha bat ka basniu pimdei ban bam na ba ha kata Sngi ba pin bam na pin sayap kaktien jong utrai Yisongo Yaublay. Sam Chispa Sao, Nobal Neospa Kandai Pusa. Neospa Kandai Pusa. Yendrai antiphon Benikong, Katway R, Akusan Dulaipo. Amen sim jong me ku try Pentem maya ka perte Men sim jong agar ku you try ken ranu play background Me ku try da kabur simat kaburo Shai ko try me priang kim neng kung kaying jai Ing shong jong me ne buhalor ki kabne Amen sim jong me ko try Bentem maya ka perte Don kadur yau bayar kaboy da ki jintau ki jintau ba imbarit bat ki bakrau ine baro ki peshame bamenai bamaki me flit kakti bat ki yo bamna bandakra Amen sim jong me ku try Bentem maya ka perte Aba me paisha we jintau baro ki ting kisim Me weng men sim ki yap ki pai piang shu dau me Satya lumen sim tingim temai gati Ya ka perte mariang nenang yai pentemai Pamen sim jong mi ku try Ben ken maya ka perte Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
Yak tin to me kalong ka jing shisha ko try. Topin kuntang yangi haka jing shisha. Hallelujah. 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 Utra yundon ringad bat pi. Gabat piru. Kajumbele na ka gospel Bakhuid katkum umarkus. Kaburam hame ko try. Uji sula kod biang shalade yaw paidba. Bad ula ong haki. Tosna bianga fibaro. Uskutu yamdon keke nabar ubriu. Kabarung hapo jungu. Kabalaban pendengait yaw. Penban de kita kiba mi nau briu kain kiba pendengait yaw. Haba ula leid rung hapo ing. Bad ula ino yaw paidba. Kisindran jungu kila kili yaw. Shabankane ka Pharisaic. Te ulaong haki. Hato firu pilong kibaklem jingsnutu. Hato pim ioi ba ke kabarung hau briu. Na shabar kamla ban pendingit yau. Namar karung. Yam shakadono jungu. Henry shakakpo jungu. Lukakmi no shabar. Kumda ula penbena baki jembam baro kilong ki Bakhuid. Nang ta ulong kata kabami nau briu kadai kata kain kaba pendingit yau briu. Nabana shapo na kadonut ubriu kimi ki jimberkat ki basniu ka jingbrai kado katu kat tim ka jingyanya briu ka jingklim, ka jingwan lalot, ka jingkuhiu, ka jingshukor, ka jingwadia, ka jingbishni, ka jingtrong, ka jingsarong, ka jingmultobiej. Baro kinek jingsniu kimi na shapo, wat ki pentingit yau briu. Ka gospel jung utrai. Jinja roya me ko Chris. In the year 1976, an advertisement company came up with a very beautiful slogan. But ha kasenem kat kandai Spanyol pun riu. Kadon kui company kepala jing advertise kepa kring bah. The slogan was this: what is in your wallet? Pat kata kajing ong. Walaupun mi da kata ka company ko ong kadon ayu hapla pisah jumpi. So the question was about our financial security. Pat ka jingkili kadai sepang kumno bangilong kibabit kibabiang ha kaliang jong ka jingyo jingkot ha kaliang jong ka spa ka pau. Or what is your purchasing power? Lene koi pat ka kom ong kolong katno pila bandon kapisah tengkah papila bantit banpet. No, the Pharisees also had a similar slogan. But ki Pharisaic yudan ha kaju karukom ka jing penunkam ya karukom kren jongki. They asked, what is in your plate? But ki kikeli kadon ayu ha kapliang bam jongpi. Because they had norms, rules regarding what is to be eaten, what is not to be eaten. Namarba ki don ki rule ki ain ha kanukom badai ban bam bad yak e badai ban bam yak e bom day ban bam. In the book of Leviticus chapter 11, whole chapter is all about what is to be eaten and what is not to be eaten. Ha kitab Leviticus lo makhadwe hang tu la thok lu dek e ke ba long ban bam ba dek e ke bom long ban bam. Now Pharisees go a step further. Henry ki Pharisee pat ki yat palat kham ban kata ka bala don hangta. They said one should not eat without washing hands. Ki la ong ba ubriu day ban bam klem da sat shwai ki kti. That is when Jesus said, wait a minute. It is not what goes into your heart that defiles a person. Rather,
what goes out of a person. Bat kumta ujisul ong to ap shwa dari bangin ya pet ke ba long ke ba pen khuit len ke bom pen khuit ya ubreu bat ula batai ba dei ke ba ngi bam ba ka pen long ya ubreu bom khuit dei ke ba ke ba mi na ubreu ke ba pen long ya bom khuit. If you eat without washing hands, nothing happens to who you are. Lada pi bam klem da sat dan tet ikiti kam nom kta ya ka jinglong jong ubreu. So the problem is what is not in the body. The problem is what is in our heart. Tian berkata ka jing ya keren kolong ba dei ke ba don ha ka met andai ke ba don ha ka onot. Because sin comes from our hearts. Mar ba ka pop kami na ka onot jongi. So Jesus asked this question today, what is in your heart? Tiu Jisu mata ka singi okli ke ba don ha ka onot jong pi. He's not asking what is in your wallet. He's not asking what is in your plate. He's asking what is in our hearts. Keli ke ba don ha pop pla pisai jong pi ne ke ba don ha ka pleng jong pi re ukli ke ba don ha ka onot jong pi. So Jesus asks us to introspect our lives and see what are the sins we have in our hearts. Te ujisu ukli hangi mata ka singi ubu khamat jongi mata ka singi ban pet ke ba don ha kit onot ki jongi. In the gospel today, Jesus speaks about 13 different kinds of sin that come from our hearts. Mata ka singi ujisu ubu khamat jongi khat lai jat ki pop ki balak ban don ha kit onot ki jongi. So we need to ask ourselves, do we have any of these sins in our hearts? Te kadon kameng iban kili hato ngidon em kono na ki wei na kine ki khat lai tiri hapo ki onot ki jongi. If we say that we don't have any of these sins, is because we have not looked hard enough. Lata ngi ong ba ngim don ka wei ru na kine ki pop ha ki onot jongi kene kamut ba ngim sem la pej ba ya la ka jong ko onot. So the first step to root out all these sins from our life is to recognize that we have problem, that we have a sin. Ban weng ya kino ki pop haga donor ka jongi ka im jongi kalong ba ngide ban itu ilade ba ngilong ki ba pop bat ngidon ka wei lane ar nakine ki pop ki ba don hakane ka jing pule. Most of the people who have problems, they say they don't have a problem. Bon ki bro ki don ki jing e ba per teng ki ong ba ngim don Drunkards say, I don't have drinking problem. U ba di kiat ba di bu ai u ong ngam don jing e ha kaleng jong ka jing di kiat. Those people who are into addictions, they say, I don't have a sex problem. Tu ki ba don ha ki jing kerni jing kangar jing ko abrai ki ong ngam don ki jing e halor kata. Those who have anger issues, they say, I don't have anger issues. Begitu ki ba dom ba bitar bit ki ong ngam don ka jing bitar. So the first step in rooting out this evil from our life is to discover that we have this problem in us. Te ka sin jam ka banin kong ban weng ye ki jing e ha ka jing jungi ka long bangi de ban itu bangi don kum kita ki jing e len ki jing long ha ka jing im jungi. Say for example, when we go to a doctor saying that we have a heart problem. Tu sim kum kanuk sa bangi le si doktor bat ngi ong nga don jing thut ha klong snam. Most of the doctors will ask us to run on a treadmill. But ka sin jam ka banin kong ba u doktor u sa penle yangi ban dup syam ya ka jing thut akamet jungi ulo unbu ha ka we ka machine ba penlong ban dup yaj ban dup itu. Or the doctors will ask us to do some stress exercise. Dene u penle da ka we pat ka kom pengen exercise. Only if we do this test, when we do some stress test, we'll be able to know whether what is the condition of our heart. Dei tang hadin ba le kum kini ki ba penlong ya ubreu ban thai de ba u doktor u la ban itu le ban lap ya ka jing thut jong u klong snam. Similarly, we all need to have a spiritual stress test. De kum juru ha ka jing ya dei bat ka man sim ngidon kamru bandon ya kane ban tip ya ka jing long jong ka man sim. You know, when everything is going fine, when people are loving us, when things are going okay with us, we have no problem. Ya ba ki bro khoi ki ba dei chapang jungi ki long ki ba bit ki ba biang ki ba ya be ya erti bro khoi tingim singu badon kana kono ka ching e.
The condition of our heart is tested when we are surrounded by stress of life. Ka jing klein lene ka jing plot jong ka donut jungi ngi la ban tip ban lap ka dei na ki badon ha ka jing im ka jungi. When we are surrounded by the stress of lack of love, when people are angry with us, when people come on our way, how we deal with that stress is how we know, that's how we know the condition of our heart. Ya badon kino ki jing ha ka jing im jungi ba ngi sak kan tai lene bom don ki ba it lene kino ki jing ki ba wan bat putut ka jing im jungi te kumno ngi penya dei lene kumno ngi weng lene ngi kendu ya kum kita ki jing da kum ta ngi tip ya ka jing long jungi. So holiness is not an inside job. Ti ka jing long jong ka jing khu kam dei ki ba dei ha po. It is not what we do. Holiness is not what we do, but what the Lord does in our lives. Ka jing long jing khu kam dei ka ta ka ba ngi le re ya ka ta ka ka ba u trai u le ha ka jing im ka jungi. By no efforts of ours will be able to root out these sins from our life or achieve holiness. La da ka jing le jungi hi ba ngin weng ya ki jing sniu lene ki jung bomban ka do not ka jungi na ka jing im ka jungi. Only if we allow God's grace to operate in our lives, we know we will be purified of our sins. Dei ri tang lung pa ka jing jong ka jing ai jong ublei ka ba pen la engi ba ngin weng ya ka jing long pop na ka jing im jungi. So what we need to do today is to surrender ourselves before Jesus. Tell him this is what we are. Thì cái bài nghĩ là vấn đề em ta cái sĩ cái lòng bài nghiên IT lút how u Giêsu how try ban ong ba có try cái này cái chừng lòng cái chừng à. So only by relying on God's grace we will be able to purify us of our sins. Thì tăng ra cái chừng xe nhẹ chừng hay cái chừng e chừng play bài nghiên lạ ban pen khui ia là đế na kịp bọc cái chừng nghi. So this is the kind of prayer that we need to make. Allow the Lord to work His grace in us. Thì cái này cái giá chừng đuôi cái bài nghiên đi ban pen long cái bài nghi ai lát ia cái chừng e chừng play ban tri cam hay cái chừng im chừng nghi. Beg for God's mercy and place yourself under the grace of God. Ban này cái chừng isnei na play bat ban bu hay là đế bọc cái chừng e chừng u. Nganged, how lay, Babadan Barbaro, Unang Tagne, Maka Kindu, with how Jesus Christ, Unamar way to try to Yawapunam Sim Bakhuid, Yawlakan, Maria Sisuti, Yawashala Benapop, Pontius Pilatus, Lasana Prayu, Layabalayu, Ula Yashibaya, Agaski Balai, Loy Partner Kibaya, Laki Shabineng, Shangsh Kamano Play, Powden Barbara. Nagta wan pat bishari hibaim pada kibayap. Ngai naman siya Bakhuid, aku Balang patulay Bakhuid. Agajing aslok kiri Bakhuid, agajing mabi kipop, agajing mipat kato, agajing imbom jukut. Amen. Laispa anu bukra. Shimku trajing Toduai ko para bakajingnya jonga bajongpi kan long kabab diang hun hau blay upa badan bor baro. To try bedeng jing knya ni ti jong pi
Nakapanta kajingero kabura makrteng jongu kajing mentoyengi berka Balang Bakhuid jongu baro kawai. Ni wanra shakadwan jong me ko try ya kine ke janai da kiba ni shakri yame katba me pdiang ya ki hakajings bun jong me to pen long ya ki ka sacrament jong ga jing sius pa yangi dau Chris try jongi. Amen. Utray undon ringad bat pi Ringkat bat piru. tokin you elaki donod Ikan Taïew yaki shall try. tongin ya aingu ya utray blay jongi Kai song hok bat kate. dash shakalong ka basong baka badai kai deiti jongi baka jing penim yangi haman la kapor baka jaka banaingu yame kokin rad ko pa Bakhuid ko blay badan bod ba bamjukut namar ha ka jingid melato ya ubenriu bad habala penram yau katkum ka hok mela sispa yau da ka jingis ne lengba utray jongi u Jesus Christ lengba jongu ki angel ki aro ya ka burom jongme ki hima ki dem mane bad kibor ki kinyu khakpat jongme ka beneng bad kibor ka beneng baki serafim balakrku ki yamane ringa da kajigmen ni kripa yame tuai baki sur jongi kin yaso baka jongi kadbangi pen bana da kajingero basngurit. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Bring but take it down. Gagaburom jome. Why, Hosanna, Shatron. Why, Hosanna, Glemku. Why, Hosanna, you blaze, you know. Yaro, you tabawan. Agagerteng utray. Leng bat bertek idam. Gagaburam jome. Why, Hosanna, Shatron. Why, Hosanna, Glemku. Why, Hosanna, you blaze, you know. dash shamelong Bakhuid ko try kateme janga jingu idbaro namar kata ngi kripa yame to pen kuit pen ganda ya kene ke jing terwa jongi da ka ba pha yaw men sim jong me kumga umjer halor jongi bakin kala long yangi kamet bakas nam jong try jongi u Jesus Christ ha kapor bala dino yahu udal ka mons ngoba ula priyang ya ka jing shashitom ula shim yahu pu बाद दा कबा आइंगो यमे उला क्रिया याऊ बाद उला आई हला की सिनरान उ ओम तो शिम बातो बामना कने फी बारो नमार कने कलोंग में जंगा या कबा नाइटी ना कबिंदा जंपी हा कजुकार कोम एंदललयबाम ula shim ya ka kuri ba da ka ba aingu biang yame ula aya ka khala ke sinran u ong to shim ba to dina kane pi baro namar kane ka longka kuri jangas nam janga jang judang batmai bat bam jukut ya ka ben ben bi na ka binda jangpi ba na ka binda ki babun na ka binda ka jingma bia ki pop to le ya kane ben ken mau yang ka jingmaya janga jingye Kata sin bangi bamude upu bangi dina gale kapuri ni penda gajing yap jong me kotra
Kamar kata ngi kiba pen mendaya ka jingyab ba ka jingmi pa jungu ngi terwa hame ko try ya upu janga jingim badiaka kuri janga jingpenim ngi da aingu aidam namar melani yangi ki badbanya hakmat jagme badban shakri yame dakbas ngirit ngi kirpad yame ba ngi kiba yobinda hakamat bakas namu Chris ngi log bila penya telikawe dau mensim Bakhuid to ken ma ko try ya kabalang jangme kabalang priang hasitla ka berte but to penjinai ya ka jingid ringa but u Francis u pa Bakhuid jangi u wilbert mawen u bishop jangi but baro kilingdo to ken ma lemru yakimen ki para shenrang but kindei kibala yotia da kabakir men ya ka jingmi pad but ya baro ke bula cloud no ha ka jingis nei jangme to priang ya ke shaka jing shakak mat jangme to isne yangi baro ni ke pad yame baringat baria but kamaria te soti Bakhuid kakmi jangble u Joseph Bakhuid u korin jangka ki apostol Bakhuid baro kiring kuid ki bala peng sembe yame pateng la pateng ngin log ban yobindalem ha ka jingim bamjukut bangin yaro bad pendon borom yame dau kun jangme uji sukris dau lembadu bad hau kan long hame ublei upa badan bol ha ka jingilong ka be jangmen sim Bakhuid barok burom baka jingero jinom la jinom Amen. Kumbala hukum yangi daw nong penim bad kumbala hikayangi dagaktim le nginu ban ong ko pa jingi ba pening kalok ba ko teng jingme kalwan ke ma jingme kalok mon jingme dagaktim ko ba pening toai yang menjaga jingman jingi kabala kesni batuma bingi keringkai jingi kumbang rima biki bala sini yangi betulam yangi syaka shoy hendre to pelai akabasniu to pelai yangi ngi kerpad ko try na kajings ni baro ha kajings bun jangme to wai jings ding san hakisni jangi nang bada kajingra kajings nei jangme ngilair barabor na kapo paginyo jingeda na kajing janjar baro kat bangidang apmilindi ya kajinger men Bakhuid baka jingwan pat jongonong penin jongi u Jesus Christ Namar ke jungme kalong kaima ke jungme ke bor ka bro chunom la chunom ko try Jesus Christ me ubelong haki apostol jongme ka jingsu nga ye happy ka jingsu jonga nga ai happy wat pe ya ki pop jongi henry ya ka jinge jong balang jongme ud ha ka jings bon jongme to ai ha ka ya ka jingsu buka jingya telikawe katkum ko mon jongme mame ubayim basin shar jinom la jinom Amen. Kajing sutrai kan don barabor ringat barfi Ringka batpiru dongin ya terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat O kun lang bro jong uble me bagi dogi pom ka perte hak mi ukun lang broad jung blay hak mi bakit no yaki pop jung perte sukito yaki balakod shaka jingabai jung ukun lang broad O kan rat ngam long bai song hok wa man rong ko ka yeng junga Rai song tan huk tin ga man sim junga kan sakya hi
ars bakatra try jonga lay jonga Jing twice nem Jubilee. Kukpao bahabneng to ai kachinge pamela ai hangi au kun jume u Jesus Christ umen jungi babakli ding jong jing ispun kalang idono jungi daum sim Bakhuid kan kersu biang hangi ya jingkermen belakerku nak mentah kejingwan jogai ma jume to ai bajinge jume kan kelador yangi syakinong lor lengka bom ju song thai ban bedik sambai juga gospel ai begitu kisumbai ke perkelador nasyapo yang ngejat benriu beri percaya baru berok kowe kecikni nanti batikena yang kepeneng bercemai beri percaya bercemai abandai bagi bor jong moman laweng no kaburam jume katisan junom ai bagi juga Jubilee ke kesubian hangi ke pilgrim jong kecingkermen ya kecing nur ketiar jingker show happening ai bakata keju kecing ai ke pensapriang ya kecing kemen kecing sup jong nong suspa jungi setelah kepercayai syame kublai jungi ublakanku junom kanom keburam kecing ero junom amen tukpa jungi ba happening kelong koi kerteng jume kanwan keima jume kelong kawan jume akandu ba happening Tuai ngi mata jumbam jungi kepala kesni batu mabingi keringkang jungi kumbangi rui mabi kepala sniu yangi ruwadalam yangi syakajing kursyoy Rai tukla jungi nakabasniu amen Kublai kumaria badam pergi tuai tempat ma kerkuya panak tinggi kentai bala kerkuya soka koi jongpa jisu kumaria bakui kekumi jonglai tuai kepita jungi kinong pop mentah kapoi cinyap cingi amen kapuram au pa batau kun hamen sim Bakhuid kumbaga ngaba meningkong ujung mentah barabo jinam la jinam amen
Tongin yadwai. Habalapsa da kajanai kabasius pa yangi ngi kirpad ko try. Ba lengba kane kajingerab banyo ya kajing penim bamjukud kajing aid bashisha kanan yairoi. Thou Chris utrai jungi. Amen. Utrai undon ringat batpi. Nakabat piru. Ublay badan bod baru unkurku yapi upa badukun badumen sim Bakhuid. Amen. To lay sugyaro yaw try da kajingim jangpi. Nisango yauble. South Spark Hadway. Maskalaway, Yalisuk late sign, Rakubor Shakiway, Kumidios Gosayalab, Kika Maskalaway, Lepin Braperte, Jingpa Utrai, Jingspoon Jomu, Bakhuid Kurman simbo kuit, waralong hangamenikong kujuta barabo, chinam. Amen. And your royal try Jesus Christ, chinam. Amen.